Berlaispa sebulan. Laispa sebulan. Jisu yagejing tumujung ibarra nginang buha kamatu Jisu yakibapang ibashitam ikbatia haki hospital duai nagabinta ka Bible convention barkejing duai penkoit hagan ikasngit sa jain ba ka bor Jisu nampau haki bruyu lemba ka jinge junki ha kerteng upa barukon barumen sim bakoit Amen. ka jinga e jangu trai jangi Jesus Christ bat ka jingi jangu bleng lem bat ka jinga silak jangu men sim bakoi kindon rengka bet pi barra tangin sange shipor ben kuslai halaga donur jangi halor ki pop baro ki bangilale idang yus ngau kumno u Paulus bakudu hikayangi bangi deben lang ki bari kuit bandup light naga jingsha bisha tangin karpadi of Jisu banai boringi ben kentai yaga jinglang jangka pop hapo jangi ini si yaga jingim jangka pop bangin eat yaga jingim bari balai Jisu be id map yangi naga benda ki pop baro ki bangilele ngila kwa ban im yaga jingim ka bakuit yarap yangi nga palang au play button por baro badi happy ko himen ko para mangalele pop shibun e dagi jim par khan dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle pala janga dagi jingle pala janga daga jingle palat bakrao e janga namar kata ngakarpadi kamaria bakui kabaya isa katisuti ya ki angel pakiri koi badia pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga how try play jangi ublay badan board bar wini sune yangi padandala map iki pop jangi winilam yangi shaga jingi bam jekut Amen. Try can not go play. Can
nia duwai. Duwai nagabinda ki jing dumu shimet, trang nagabinda ki jing kuwait, nagabinda ki jing ribalay. Duwai nagabinda ki Bible Convention haganegas ngisay jain. Pabun ki beriu ki niamad yaw Jisu. Koblay da ubalasis pa yangi bala plong yangi ki kunting the pace born yaki kun by e jame knamba haki tu ki bangait hawu Chris and I yaka jing light luid bashisha but yaka nong patem ban e junam da utrai jang yu Jesu Christ kun jame uba imbat san sha reng khat bad me haka jingalong ka wei jung men sim bakoid ublay junam la junam. Amen. Kajungpli na kasitiba na gong jong Paulus pakoj ki Kristan hakorin. Ko para haba unu na pi udon kajingya kaja parsya yo para hato unut penelitian bisa rakmat kiriu paman pat om hakmat kiriu khoi. Hato pimtip pakiriu khoi kinsa bisa ya kaperthai pat lada ya kaperthai dai ban bisa dapi hato pimnang mo ban bisa ek kambarit paryam. Hato pimtip pangidai ban bishar ki angel kat no tam lei sayarat ki kam jong kane ka ching im te lada pidon kum kine ki ching tian bishar palai phin lai jara yaki hakmat chung ki to ki pa om shem lai nyau purom da kapalang nga ong ya kane pan pin le ra nya phi kala mo pan long pa om don mano hapdeng chong phi upanang la kumlo pan pin bek ya ka ching ya ka ja hapdeng ki riut ko Jong kaken hun. Pau para bangai utian bisyar yo para bangai pat kataru hakmat ki pomnget. Watang kapa don mokotuma para mapi kalong kaching sya rem ya pi. Balai pimla banya sya ya kaching le pomdei. Balai pim ya sya ya kaching le klop ya pi. Henrei mapi hi pile pomdei pat pi klop. Pat kataru ya laki para bangai. Pimtip mo pagi pomhok kin omyok pateng ya kahima ublay. Wat sya syukur na bagi riu auria ne kinong mani blay tau, ne kinong klim, ne kipale sang para syunrang, ne kinong tu, ne kipakwan lalot, ne kipabu aj, ne kinong tatrong, ne kinong lute, kin omyok pateng ya kahima ublay. Baton na pi kipala julong kumni. Henrei la sat ya pi la pen kentang para pen manhok ya pi hakakerteng jong utrai Jesu Christ para oman sim jong ublay jongi. Tin jong utrai. Isango ya ublay. Nyo praspa nyo puwe. Nomor praspa nyo puwe.
aking ngaji japi nglatung ya pi ban lek ban mi shibun do so uban yaisa. Hallelujah. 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 Utrai undan rengkad bat pim. Ka jimpule na ka gospel bakuit kat kumulukas. Ha kito kisni ujisu lalait kiu shawlum banduai. But baro shimit ulapelait ha ka baduai ha ublay. Endala mi kasni ula kot iagi sinran jongu but ula jit kadar ngut naki. Yakaba ula ai kerteng ki apostol. U Simon ya uba ula ai kerteng u Petrus. Badu Andreas u Parajongu. U Jacob badu Ioannis. U Philip badu Bartholomeus. U Matthews badu Thomas. U Jacob u Kun u Alphaeus. Badu Simon ya u Balasin u Bashirhem. Badu Judas u Kun u Jacob. Badu Judas Kariot u Balakalalong u Nongshatkala. Te ulawan hiya na ulum but ki bad ula yang haka jakamadan. Lem bad buun ba ki sinran jungu but ki pait ba Berlin na barro ka Judea but Jerusalem but na kap duriyaw ka Tirus badusid but ka Sidon. Ki balayawan ben snap yabu. But ba en penkoi naki jimpang junki. But yakitu ki bala shitom naki mensuyam bam koi la penkoi. But bado ki pait ba kila persyang ben kta yabu. Namar ka bor kalami na u but kala penkoi yaki barro. Ka gospel John utrai. Kajingero yame praise. Ko himen ko para bayid how try Jesus Christ. Ka jimpule mendakasni ka kart ka ver yangi banlong kiba im ha ka jingim ka bakui. Ka jingkort jangu berle kalong ban im ha ka jingim ka bakui ha ka jingim bariu berle ha ka jingim jongi rikuit kanampa nginom sha bishar da ka parte. Yes no ba na ka sti jongu Paulus bakuit bakran shai ka dar hangi ba ngimde ban sha ya ka parte ban bishar. Ngimde ban sha ya ki riu bamen ban bishar yangi. Minta ladangi pe saudong jongi ngiyo i ki riu bamen ki bishar yangi. Lese ha ka jimbi jongi ngisha ya ki riu bamen ya ki bamhok ban bishar yangi. Pinban mano bade ban bishar yangi. Ka bor janga bening kade ban bishar ya ki kam ki bangile. Tengide bandon hapo ka jingsin shar janga bening manga ke lipmat. Bad haba ngidon hakata ka jinglong kabakuit ngin light na ka jimbishar janga parte. Wadlada ka parte ka kren laipo rukam ngin light na ka bor sin shar janga parte ha ka bangi kalalong ki kun janga bening. Ki kun janga bening kide bandon ka dakashin jong uble hapo jangki haka jingim jangki da ka balle ya ki kam ki bakoi. Nakata ka daw u Paulus bakoi do kran shai kadar ya ki balle ya ki kam siniu kimdon jaka haka ki ma uble. Ngide ban pinyutu yala de haka mat uble da ka badon ki dakishin ki bakoi haka kran ki kana jangi haka akor jangi. Ngide bandon ka akor jang obrle kaba pinya per yangi naka bor senshar but ka naka jinglong janga parte. Te kane kalong ka taka juk jong ke baro kaba u Paulus bakuid u om. Ka juk kalastang ban kala.
Omde ka juk jong ka parte henre juk jong ubale kalastang ban parte. Ya ke rukam bishar jong ubale kalastang ban kela menda. Namar ka kubor kawan na keleng ka pensngop bat pensngap yangi bangidon kam balong ke bakam perking menda. Namar kapor ka lingkot. Kapor kadang lingkot. Namar utrai udang sya ya ke perte hadu menda. Udang sya ya ke perte kenapa ke perte kan shimkia ya ke surja ngobalai. Lada ke perte kam treban shimkia ya ke surja ngobalai kadba udang ai lahat yangi yan sapoi kapor ka jing isne jongobalai kan sange. Ka jing isne jongobalai kan sange hakini ki por balingkon. Shisin ka jingis ne jong blek kan sange te kan wan ya ka jimbishar ya ka jimbitar sla jong blek ka jimbishar jong blek kan stang ban trekam. Shisin ka jingis ne ka sange ka jingis jimbishar rublek kan shimdi ya ka parte. Shisin ka jimbishar rublek ka shimdi ya ka parte un bishar ya ki bamhok un bishar ya ki baklim. Un bishar ia ke babuai tanglang, u bishar ia ki nongtok, u bishar ia ke basyong para shinrang para kende, uba un bishar ia ke balle ia ke pop sang, bad un kendait no ia baru ki briu kim tre ben snap ia ke sur jongo balle, kapor kalajan. Tangkin diat por nagabinta ki bakwa ben penbeit jingim jongki. Kide ben pendon kam kerki ya ke jingis ne jongo bleng ha ke ne ke juk lem kom da ngin poi ha po ke jing sen shar jong gi ri bamen jisin gi ri bamen ki stang ban bishar yangi kim nang shu ya ke sur jong ka bening kinang tang ka sur jong ka sur jong ka parte kalong ban penrem ka sur jong ka parte kalong ban peniap ka sur jong ka parte kalong penjinjar ka sur jangka perte kalong ban pinjol. Ko himmen ko para uble un ailad ya ka sur jangka perte ban bishar ban pinrem ya ki riu bamen. Ya ki briu ki kentait ya ka jing tarwa jang uble ban im ya ka jingim bariu bale ya ka jingim bari koid. Menda ni baro ni de ban pinker ki kendiar. Ya ki ba im haka jinglong jangga perte ya ke ba im haka jingkwa brai jangga perte ya ke ba kwa ban im ya ka jingwai tanglang jangga perte ya ke ba penya buriu ya ke ba klem ya ke ba ang kam lele nang jingai ki don kam ben kindit ben rio menda lada pem tre ben kindit ben rio menda lese pem don kapor kaba bun menda haka ma jampi haka ti jampi. Tenaga taga dao ko himmen ko para ujisu ula jidia ki apostol ha kaba ula perlu dia ka por ha ka jingduai ula jidia ki apostol kenamba lempa ki apostol ka perte kanyo ya ka jinglong koid ba lempa ka jingi kai jangki lempa ka jingi kai ka bakyar pateng lempa ki apostol kalong ka dakashin iyangi ban paisha ujisu ban kongo ya ujisu ban yade ke lindi jong ujisu kanamba ngindup light loid haba ujisu ula wanhiar na ulum shakamadan rangat bat ki apostol ki bryu ki alum lang saudong jongu bakindup ta yawu bakindup yamad ya ka bor jongu babun ki bryu ki la yamad ya ka bor jongu bon ki bryu ki la yamad ya ka bor jonga hima ublai minta haka jingim jongi lemba ka balang ngide ban yomat kerki kane ka bor janga beneng ka bor janga hima oble kanamba ngindup light im ngindup yomat biang ya ka jinglong rikoi to nginduwai haka jingim jongi ko trai pelong yang rikoi kanamba ngindup yomat yame nginum yashu ya ka lindi babakala lindi jongo bamen banginum sha ya ki bamen ban sha bishar yangi wad lada kawan ka jingsha labain kabashir ke hadin kane kapor kabakindia ngiduai nagabinta ka jingai ka jongo kris jisu be id ya isen sharingi bangilong ki kun ke bakoid
bandup don haka jing sen shar jong ka ki ma jome bangin dup long ki bas kem haka jingate habawan ki jimbi shar jong ki riu bamen ki numiok ta ya kamen siem jongi namar ngilong ki jome enya ro ya utrai Jesus Christ Thằng plai cái jinge cái jongi ngange hau leu pa badan born ba menang tahu ke bening bat ke kendau padahal Jesus Kristus pun bamarway jongu utrai jongu yau bala pun na mensim bakuit yau bala kana ke Maria Trisati yau bala shalabin po Pontius Pilatus la sanar pna yau la yap la tep yau la hiasha ki bayam agasni ka balai la mi pan ki bayam Bula kiu shabening shang shakamonu play upa badan bor bara nang dawan wan pat bin bishari ke bayim bat ke baya nang eid ho min siem bakuit haka balang katolik bakuit haka jingya sila kiri kuit haka jing maap igi pop haka jing mi pat kado haka jing imbam jekut amen Laispa dripunri. Laispa dripunri. Toyat duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallang ka papidiang hun ha ublay upa ba don bor barro O trai pedeng yang di jompi, lalu tak kecil borong pedeng kecil mentoy ni berapa kusung bar kuai. ko blay ko nong seng ya ka jing mane blay ba shisha bad ya ka jing suk to aing ikarpat ba da ka ne ka jing tarwa nginla banai kangu kadem kabade hok hame ubakra kaburam bada kabayo benda hakanega jimaya bakentang en penyatali yangi da shisha hakadonur bakamensiam da ukris utrai jongim Amen. utrai undan rengkad bat pim Rengka berpiru, token tiu yala ki donur tiu kisau, tongin aingu ya utrai ublay jongim kasong hau berdei. da shisha kalong kabashong hok bad kabade kadeti jongi bad ka jim penim yangi hamalla ka por bad ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa bakoi ko blay badon bor bad bam chikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jongi pinban ka jings ngu jongi kadehi ka jingai jome namar ki jingero jongi kempinyar eye ya ka jingkrao jome Henry Arab yangi nagabinda ka jimpenim lemba utrai jongi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kin honrwai jongi angel ngi ro yame bat ngi pen bana da ka jinkamen Amen.
la de ka jingim jampi ka jingang no jampi sha ujisu sha ka balang rangkat badani upubat ka wain ai bau men siam bakui unam pen janai shu yangi pen kantang yangi bangin dup yo ka jinglong jang ka baneng jinglong ri kui ha ka jingim jangi bandu pen krai na ka binda ka por ka bashir ke ka badang wan ha ka ma jungi dashisha melong ubakui kotrai katimei jangka jinkoi barom namar katangi karpadia me to pen koi pen kandang yakini ki jingtarwa jangi da ka bapa ya umensiim jame kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kamet barkasnam jangotrai jangi hu Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka monts nabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sindran u ong to shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumping Hagaju karu kamendala la yabam ula shim ya kakuri badaka baingu biang yame ula ayaka halage sindran u ong tu shim to din akane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batemai badbam chikut yakaben penmi naga benda jampi banaga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane bankan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen koid yangi pen koid yak men siam ha dim pen koid pen kya yaki bapang ki bashitam yada yangi nau bamen ka jingmaya jong ka jinge ka jasin Namar kata, ngi kipa pen menda ya ka jingya par ka jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim. Ngi da ai ngu aidem namar mela nyiu ya ngi kipa bit ben ya hakama jamme bad ben shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi kar padia me bangi kipa ya binda haka med bar ka snam u kris ngin long kipa la penyat li ka ve da umen siim bakuid. Takin mau ka traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka prote but to penjanaya ka haka jingin ringkat badu Francis upaba kuid jangi wilbert marvenu bishop jangi but baro kilingdo but kirinium takin mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde kibela yuti anda ka bakurmen ya ka jimmi pan but ya baro kibela klat no haka jingis ne jamme to pediang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barengkat but ka maria teisoti bakuid ka kami jango blai Ujasa bakudo kurim janga ki apostol bakuid, Francis disease bakuid, but baru ki rikuid ki bala pensungaba yame pateng la pateng. Ngilong ki babit, ben yo ben dalem haga jingim bam jikut, but bangin ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlong hame blay upa badon por. Haka jingelang kawe jangamen seem bakui barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. Tongin duwai kumbau Jesu la hikai yangi ben duwai
ngidwai kerpai na benda ka partai ngidwai na benda baro ki jait benriu hakalam mihi baro ki brio ki ba klet ya jisu ki ba jingai na jisu ngidwai na benda ka Bible convention hagane ka singi sai jain pa bon ngot ki brio kin wan snap ik tino tribe and pendemai ka jingim mensiam jangi kopa jangim ba ha bene kalong ka ku ki deng jame kanwan hi ma jame kalong ka mon jame ha kan do kum ba bene to ai yang iminta ka jimbam jangi ka ba hala ka singi patomap ingi kereng khang jangi kumbangi rungi map ika peles niu yangi padwa telam yangi shaka jimpan shoy and right of light yangi na kabas niu top light yangi karpat ko trai na jing siniu barro haga jing sporn jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jangi kramba da ka jing rap ka jing isne jamme ngi light bar bona ka pop bangin yo jing da na ka jing jin jar barro kat bangi dangap kemelindi ya ka jing garmen bakui but ka jing wan pa jung no penim jangi u Jesu Christ Mama ka sume ka long hima ka sume da bor ka program sinam la sinam kotrai Jesu Christ me ubala on haki apostol jamme ka jing suk ai happy ka jing suk janga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme bad ha ka jing spon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jinget le kawai kat kom ka mon jamme mame uba im badabasensha genom la genom Amen ka jing sakotrai kandon barabor renka bat pim Rinka bat dap da ka jinge do Kristo en ya ingu markelia Hakumi ukon lambro jango play Hakumi bakit na ka pop janga parte sukito ke bala coach aga jinga wai jango kon lambrot Katrat ka long ko siyang shop na bandrong ko kayeng siya Krishna ka ting ka basif siya sa tiyahi
yangi way pai way ban lo ki jame ban don rengkat ban me ko Jesu ben chin shu yangi ben gandang shu yangi lemba ka ne ka communion bakoi lemba ka jing trang jongi ben pediang ya me ha ka do jongi men am ben slay abor ki kon jame ki bashimenda ha ka ne ki yukrish bakoi ki bashimenda ha ka ne online ya ki bapang ki bashito ai ba kinang yong bor tamai halo jongi ai ba ka tin jame kanang ben shai shu yangi way pai way ban long ye jame ben eat ya me karko kardo yangi ko Jesu ai boring ko Jesu ben koi ben kya ya ki bapang ki bashito ma padeng jongi ben gandang yangi ben long ri koi yangi kanambang indok snauto ya ka sor jame indok lai loi na ka jim da jame ko Jesu ben gandang yangi ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 tong india Dubai to ai ba yaki ringe jame ko trai yaki ba mepsa badai jingim daga jimbam jangkata tin jame barka sakramen bakenja bening yan penmen deutsch bon yaki dakat kinigi jingai bakarau na ukun ba I jame ba en pelong yangi barabor kinongya benda haga jingim jungu uba imbat senshar junom la junom Amen. Utrai undon rank card but pim play badon board badon karkoyapi upa badokon badomen sim bakuit yalisuk ban penpana yakakubar upa jung utrai daga jingim ka jompim Isango yau blay. Lai spa arpusa. En je roi op trai Jesus Christ. Amen.